Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden Kakasi Students Union Usamla Lambok Starwell Marngar Uloong balada kinong tauan ki don shisha ka jingtmu banyadai ka ri bat Jaidbynriew kumba ki clay hagipor ba kilalet shakipal ba hashwak election omdon kam ba kiseng bhalang kin habanyaki Shisian hakasan snem ki mi hakirinsan yalap election ki kren ki mat ki jura ka Jaidbynriew Janman la kaway pa kaway ka seng san perthei ki don la ki Jong ki mat rekam lani ki manifesto Kikren baki don ka jing sokhyai ka Jaidbynriew bat ka jila bro ka wei. Henrei tang dala dep ka election ki jing clay jong ki long tang hakal air. Long usamla lambok. Ula banjur baki nong tauan kamtam ki bade ki parado parasnam ki badon shisha ka jing mut ka basngur na ka benta banedai ka ri bade ka Jaidbynriew bakim day ban up. Henrei kala day ka kamram jong ki baki day ban le. Ulakdo baga ki SU na kapor ka judawa bat ka jupen bor ka sorkar ban pen urlong ha ka bayde baga kampen betput ka matjing dawa inalign permit ka badai ka an bakum ka Jaidbynriew ka lakhmi linti laslem bat ka day ka kamram jong ka sorkar baka day ban le kita baro shu ulakdo bawat la omdon ya ki an ki baklan ha ka banyada ka ki SU ling ba kishna trekam ka jupen long ya ka jing khanra bat ka jing petngor ya ka jing wan buhai shnong jong ki brio ki banabar hapo ka bri nyau trep ula banjur baka ki SU kanum Shong that ban le la ka jong ka kamram ban penshai bat ban pensong thu iki khon samla ka bri nyau trep ban mi shakmat ban le ai ha ka banyada bat ban sumare ka kalawai jong ka Jaidbynriew kam Shong ha ka kti jong ki nong wei ka Shong ha ka kti ki Trai Trai Muluk banyada bat ban sumare ka uloong Kristiang dia jejak nanti jongki SU nadu senam kat kendai spa nyu pra daftar haduk di khidmat mata Ot senam kat kendai spa nyu pra ka mat banakong wa ki SU kesim tibor ka dewe puli putih Deu senam kat kendai spa nyu kendai ba ka seng brokoi ka sim seki SU ba kta ka ri ba ka Jaidbynriew ka wai pada fi puli bnia ba wat bnia jejak nanti jongki SU ka long ba ngim laman thaj ban ya kren na kapor Kamram ka jong kasang i kalong banyai pensno yaitu isu sesokar mar khadu khawai kita kinong hawan ki balak ban sena i polisi bafer nam ta ka jingbet jingbiang jong ka jong ka puli putih nam ta ka jingbet jingbiang jong ki samla hakiba aro liang khamtam ka ki polisi ki balak ban yada ya ka Jaidbynriew koi andai ngi so thu ba ki isu bafer ki ba kaseng college pensno oi tapi pasha liang kadiang kadon ka regional office ka embos kani kanam yang kumtu lam de jingi ki borba asnam arjasan tinga so wi kubuni isu ka sengla pendap marjang bunpa isu bedang satang ni hapan kan sarkar kilat nanti ki bang hapan ye persno golong bang ba ki jingi persno jingi sarkar ki jingi ki ba kum ka sangi hapan perkhat e kilat jingi ki ba hapan penbor sarkar bekenle andai ngi tangwing kwa bandong kita kinong thoan ki chala ki don hok kata ka jing smu ban yada ya kari be Jaidbynriew goi khamta me jala ba goi don kami ban apa dan poi put penyeki ade kamram ki ban le mar sisen ka sasnem kimi skiran san ban kan ba sa election ki kiran kimat gujarat bi pej janman kawai pa kawai ka pol parti kidon jong manifesto ki tho spang kata ka isokya kuno berkentiu pan yada Jaidbynriew jala ba goi andai la de election teng i ba kita kilong tang harangai batang kajing syukran halia tenga sno belong ba kita ginong thoan kamtam de polo posnan ko don hop kajing jemut ko snor ba banyada kari ba Jaidbynriew kimdon kamban up kade kamram ki banle ene liang juga sang ne manthaj ne persno na ko por la ka dong kinu gilat klenti jing ki bang han perkhat ne jakmat ne peng ban ya terunti ban penbor sokar ba kali bersngap ba de penolong ye kimat kita wa jong ka sang ba jong ka Jaidbynriew ko kamtam kamat bedai uput usam kamat bedai bat ka ILP ki an bengi khmi leti bro sta kim korlong masau ka de kamram ko saka ke benle kita anya liang joka sang de yelong ko pengor wat jubom don ka an tu na liang ki snat kam fer joka sang ye khanran ko spor ban nam ala kita ki nuwei kinwan buha shnong apo jong bri ni trak ro ko ka banang kong halika jing lekhu snam ka baso ko pra ka banang kong kum ga sang is go ban ai play karpang nang kong ya kitu ki nong sang ye ki sui ko i changa isha ngai ko play ki bahaya ngasem jongkin khot per kelamat lang salang jeng tu jenjar di jamat lang ka por ka seng tengku jeng per ka kamera mi jong ki si kolong bengi kren kolong ba di pen snow kon samla jong bri tram
bagian mi syakmat ban le e nam ta ka jingbet jingbiang jong kari u Jaidbynriew mar kalawai jong Jaidbynriew kam Shong akti jo nang wai ka Shong ki Trai muluk penyada bat sumar ya ka